Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Hadien ba la saphriang kawei ka video ba ka don kawei ka briew kaba law ïa ki soh shkor na shkor jong iwei i khynnah skul iba dang ïaid lynti ïa kaba la ong ba ka jia ha Mawlai Nongkwar, ka Batesi TV ka la wad jingtip ïa kane ha kaba ngi la ïoh ban ïakren bad katto katne ngut ki riew rangbah na Mawlai Nongkwar. Hynrei kim da tip than ïa kane, hynrei la pynthikna ba ka dei ka jingjia kaba la jia ha Nongkwar. Kumta ngi la pyrshang ban wad jingtip na ki trai ïing jong ka ïing kaba don ïa ka video kaba la ïoh ring da ka CCTV na ïing jong ki. U trai ïing u la ong ba ka rukom leh kato ka briew ka la paw ha CCTV, la i suba ba ka dei ka nongtuh namar ba kham sa shiphang hadien ba ka la leh ïa kane ka kam ka la mareh pynstet ban phet krat. U trai ïing u la ïathuh ruh ba ki pulit ki la wan shim ïa ka video ba ring na ka CCTV. Ngi la wad jingtip ruh na ki pulit bad ki la ïathuh ba ka don ka ejahar pyrshah ïa kato ka briew bad mynta ki dang thwet ban ïoh kem ïa ka. Ka jingleh jong kane ka briew ka dei kaba la buh jingma ïa ki khynnah skul namar ba wat tang na shnong ha shnong ruh lada ka long kumne ka pynartatien ïa ki kmie ki kpa ban pyllait ïa la ki khun ban ïaid sharum shaneng. Ki ong ba ki ma ki ruh em ki wan da ki pulit te. Ha ïing ban wan peit ïa ka footage. Te nga tharai da wan pulit te la dei beit ba la don ba ai FIR mano mano tharai. Okay. Oh, kumba phi, phim don kein phi ha ïing te? Em, nga te ngam don ha ïing namar ba nga i ha ïing ki send tu ïa te nga kylli ha ïing te, oh, ka dei kein. Kumba ka dei sha kiba ki shim. Ngi kumba tu ka, ngi kumba ka tu video hadien em, phi peit ïa ka tu kynthei ka phet te tu kynthei sha poh. Ha, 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 ha. Oh, kumba hadien da ka jingïoh complain dei. Itu em, ha tu hi ma shen shim hangtu em. Ha. Te sa hadien kumba ka tu ni second sen tu ngi ka phet na sha tu sha pom ma. Ha, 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 ha. Kumba ka tu ka dei ha Mawlai Nongkwar dei. Nongkwar Block 2 ha, itu Block 2. Ka jia ma katno baje trai ba, kum jingpeit jong phi tu ka ïoh. Ani tu footage tu namar nga ruh shu send kein namar ka ba don trai ka por tu footage namar ka lang ha kein. Okay. Kumba dei khynnah skul dei. Dei khynnah skul ha, ngi phong uniform ngi. Kumba hadien ka jingïoh jingujor kein ki sa wan ki pulit ban wan. Nga tharai namar ki pulit ki la wan namar nga tharai da kham than ba ujor tharai ki pulit ki nym wan tharai. Ha, ha, ha. Ma. Ka dei. Te kumba kim pat ïoh kem haduh mynta dei. Ngam tharai da, ha, ngam tharai. Namar nga kylli sha na shnong eh ruh, don bun ki, don ba shnong, ba kam shnong eh ruh kan. Kata kane nga phone. Kim pat tip te, ita khynnah ruh. Ha, ha, ha. Kine ïa wad jingtip mynta. Oh, ita khynnah ruh kim pat tip na liang. Na shnong ruh pat jingtip da, na ïa wad jingtip, mynta nga phone nga ïa tu secretary president Seng Samar ruh, pat tip da, na ïa wad jingtip da. Ha, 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 ha. Te da phi long phin ai send da ta number phone ïa ta president tharai nga. Namar nga phone ïa rangbah shnong ruh ngam ïoh, nga phone ïa tu. Ïoh dei. Oh, namar tharai ïa tu i president tharai la tip dei. Ai la tip, baroh em long ki la baroh ki la ïa tip te. Ha, long ki la ïa bna ka shnong te, tang ma long Kim pat tip exactly dei mano tai khynnah dei. Oh, okay. Mano ta ho ta kan. Ta ta. Ta ba ta khublei shibun ma. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.